UMLA ke North Shillong uba Adelbert Nongrum ulaya kendu ya USP ke East Khasi Hills uba Vivek Im ban kentu yiki pulit ban penshitom ting ya unongnya uba tenra yiki samla puli hanehu ulalit ban chingo ya ki bamensau bat ula kershan ru ya ke jingdawa jong ka seng ki khna puli ban bu ya speed breaker hajan katei ke jaka baja ke jingsha tenra kali uba Adelbert ula pentip ba ka sorkar kan siu ya barok ka bai sumar bat ula penpau ru ya ka jing sngokia halor ka jing pendonkam ya ka section 109 BNS da ka baong ba ka section 125 kalong ka babiang ban ai jing penshitom Sejak accident ka isher kai ka bang numla asha ban Aisha ke jingma uni breu badon kti halo kani ke jingja ka ba arnut ki phone sama kurang dei ki student jongka yingba jongka school ba jongka nihu hoi dongkam menbu speed breaker hadin ni jingja kata ro dei ko wi jonokam hoi yang ni section ni ba kala kedo ba lada kadesha through intention bola ban bakila apat bakta ki culprit kila ban ngata ke imprisonment Hadian jong ka jingja accident ha ka khat nyau tarik mentau banai hapo